Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Sangat nafas. Sangat nafas. Sangat nafas. Ublay kuy pi kublay sibon bay subo. Kerpat ya I astan sekretari juga epan sutun. Tang kat do kat nisngi halor ka jing no kam jong kis khot kaseng hinyau trap achik national movement kalayo ban pinbam smai yakinong kit kam bat thamai jong kaseng ya iba Alex Nongbat kumu vice president ya iba Venice Rongslang kumu acting secretary iba Francis Sotun kumu publicly secretary but ya iba di Foster Renja kumu general secretary haringkat ke jing ya sakhi lang jong president barang ba uba lamprang kharbani bat ru ki dekhot jong kaseng na ki district bapher Henry kum kinongeram jong ki district. Watlah hai por balengkot philewan kat ne kroi Kristen Jutri. Kane galong kadak jong ka jing ai bensim. Ong tang yang au present barang ba Henry ya baro ki office beral ki badon haka Central Executive Committee. Namar ni juong ba ki riuslur kim ju song thach ban kon ngimdei ki basuri tren hereng don sha ka bensem ban e yakari ka ba e ka ju tenama kata ngamkwa an penslam ngakhot ya u asistam je sutri jo sengli in sa pendap kum ka jingpen kan smai ya kine ki laingot ki balu salong ki nongkit nongba ya lengkor kap khia jong kari bat ke chai pen leo te ka etnem ka sukwa ban panchai shaki ki Kristen ki secretary jong ki district ki bapher ki badon har negeri ka pikajong baka H&M nalor Presiden kalabo sa arngot ki pai Presiden ki banya kit ki lengkor bakya jong ka jaj penreu jong ka jala mekalaya bat nalor uskatri ka sisi kala thung sa arngot ki astan sekretari knang ba ka pensok ki kom trekam kumno but I didn't shakri bakam jala susu ya kari pat kecak andre sikenten argenten nakaliang jonga kum Kristen nasomat pau ya kam mensem jong ka jin sokman bawatlah kidon katu katne kiba kre pan pensuthu bakra ya ki nongkit kam jong kaseng Henry kum ki nongelam jong ki district watlah hai por balengkot philewan kat ne kroi Kristen Jutri kane galong kadak jong ka jing ai bensim ong tang yang au present barang ba Henry ya baro ki office beral ki badon haka Central Executive Committee. Namar ni juong ba ki riuslur kim ju song thach ban kon ngimdei ki basuri tren hereng don sha ka bensem ban e yakari ka ba e ka ju tenama kata ngamkwa an penslam ngakhot ya u